siapa kami kadai kalau nak minta kikon kikni jopi ban ni pada hari handai tadi ban ai panjirkan ya kepada parti kabla terwahi kanigus ada di kapua kabenta ini api ko kipada swaban sham dan tangri ko wei ban omi ko kipada akhmat jopi kipada bakata kalom lada phi je tera ban sakri jopi Tanggawe kaman nur pantular kalom, bakata kalom, bangan syakri hak nak benta, kita ki kendra kila jira, amrei tang kita ki nok kersan juga pipi amrei, ya kular bangan syakri hak, wat kita ki wei padu, ki bam shna kersan, namar ki nongelam ki kita ki bam pek silang khmat jenulo, amrei ki baron ka jinkit kre, ya ka banyelam ya ka ri bat ka tet kre, lekin nongrem ki bashisha, lekin nongrem banyo ikan, bakari ket riu kakiu nakawi kadam chawai ban khale pat ki kita ki baram ha ka jing ko ki baron kadila ki baron hapre ki jing ko kadila ka shukrom